baroh. Ha kaba kut Bah Pynsngain don shano, kine kiwei don shano, haba kut ki don ha ka sorkar. Te namar kata ka daw, ko ki nongshong shnong jong kane ka Ïew Jatah Mawkynrew constituency, ka ktien ka ong, ka ding kaba kloi ban klang wut wut, ka kloi ruh ban lip noh kumne kumne. Kaba lai ka point, nga kwah ban ong ïa phi kum ki nongshong shnong ba ïeit ka jong ngi. Phi, ha kine ki sngi ki don ki jingkren, ki ong dang mynnin hapoh Lynshing. Ki ong nai wan shuh phi ba duh sha Lynshing te, dei pynsngewthuh ki briew ruh ym sngewlong shuh namar ba une u party VPP u ong beit lada long katba long ruh ngin bud beit namar ba ngi shu ïeit palat ba u kren kumta, ba u leh kumta. Te ym donkam shuh re. Nga ong kumno phim sngewthuh re? Haba ma phi ki kmie ki kpa, khamtam u kpa jong ka ïing, u leit poi kha ha kawei ka ïing, u shu ai hangto ban ong to khun, nga la pynroi pynsan ïa me. Te nga ngan leit noh bad ngan shu shong hangne ka ïing bad ka kmie jong me. Tang ba u kha u ka doh te ngan ym ai re ïa me. Te mutdur kane ka party VPP da kaba burom, nga pynshai ngam beit. Nga shu pynshai ïa kaei ba ki la dep ïaid. Ki ong ban da la jop ma ngi, shi tyngka ruh phim dei ban ïoh na ngi, baduk ruh ym dei ban ïeng lain. Dei ba ngi shu kren beit ïa ka jaitbynriew ka la biang. Te namar kata nga ong, lada u shynrang un shu poi kha khlem pisa na ka lok te ong ïoh beh ka dang step ïoh poi ïing kur phi. Te lada sngewthuh pat phi ba tang ka jaitbynriew u ïakren, ym donkam shuh ïa ka roi ka par, ym donkam shuh ïa ka jingjynjar jong u paidbah ha ki khet ki khet ba phi kynduh. Nga kren jaitbynriew tang ba kynmaw kan ïoh em ka jingkulat, briew ïoh long maw long deng re. Ïoh long maw long deng ha ka jingim. Ban shu kren jaitbynriew ka suk, re ka kam ka long kaba shu suk pynleh. Kynmaw paidbah, ka kam kam dei kaba suk ba ngin shu ïeh ïa kata ka sur na ka rmiang shyntur. Bad ha kajuh ka por ruh nga pynshai ïa phi, ki ong ba ka jaitbynriew ka la don ha tmir riat. Kane ka 50 snem la ïaid sha tmir, sha tmir, suk suk noh noh ka na lum, ta na pok laitlum sha rasong. Jyrngam noh ka, ne ka hajuh. Hynrei ban ong ban hiar ka ïoh ka kot, ban kdew ïa kata ka jingduna ki nongïalam. Nga kwah ban ong ïa phi don kawei ka tournament kaba jia shisha ha ki thaiñ nongkyndong. Uta u player namar la dei ka tournament kaba heh da ki lak, bad ki club, bad ki shnong ki la wan ban support hangta ka ïew kaba heh bha. La ïa thied player na poh Shillong, la thied player na Jaintia, bad na West Khasi Hills, kumta ter ter. Te une u nongpeit football, namar u ïohi ïa ka chance kaba dei ban thep uta u player. U la pyrshang ïa ka ban thep, hynrei ka lait noh. Uta pat u supporter bapli to ha jingshah tang ban mareh ha madan ruh ym lah re. U kyrdem ïa ka madan u ong shish ban da ïoh ma nga la ai tak ïa ka bol ka la kul. Hynrei lada u mih shisha u lah ha bapli. Hynrei une u nongïalam jong ka VPP pat ïa ka jingtrei jong ka sorkar kaba pyntylun ha i bor barit la ka long ha kano kano bynta hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingduna. Une pat shu peit nabar long kumto ba ong ma nga. Ba shish da ïoh ma nga ban thep ïa ki kul la biang. Hynrei u la tip lypa ïa lade ba la don ha kane ka sorkar ban synshar, phin lah biang kum ka kam shakri paidbah, phin don ka jingduna. Hynrei mynta pat u ong hangne ïew jatah ha kato ka sngi, ngi ngin pynkhuid, ngi ngin pynsuba, ngi ngin long khuid. Kloh ïa uto u ngap ha ksing sa lada phim jliah ïa ka kti. Phi sngewkhuid haduh kata, kloh ïa u ngap. Phi thet um ne phi jliah ne? Wat kren khuid ïa lade. Namar ïa u briew la kha ryngkat ka pop. Te kum ki nongshong shnong, to seh nong Mawkynrew constituency beit, ngi don ha ka sorkar saw snem. Ngi don ban tyllun ha ki kam kiba rit kumne. Ngi pyrshang ban pyntyllun hapdeng ka jingeh bad ka jingduna. Shuwa ba ngan shong namar ka por kam shah, nga thait ban pyni ïa kane ka video. Bah Ardent u shait rah ïa kato ka video kaba ong u Deputy Chief Minister u kren kumne, peit sngap paidbah u leh kumne. Nga ïa u madu nga hap ban defend ïa u briew la jong uba trei miet bad sngi hapdeng ka jingshah kynnoh, hapdeng ka jinglong lynthaw kaba la shyrkhei bha. Nga hap ïa ka ban kren ban pynshai ïa phi. U ong ba um long Bah Prestone ban ïalam ïa ka jylla. Hynrei nga ïohi ba une u rangbah hapoh ka jinglong kum u State President bad u Deputy Chief Minister kiba wan na Mawkynrew lyngba ki nongïalam, nga ïohi um ju kyntait ïa phi ki nong Mawkynrew. Ha ka jylla baroh kawei. Te nga kwah ban ong ïa phi hangne. Bah Ardent, lada phi kynmaw.